jing em tang si por balai keng hap kya kaling kor yaki an la bo ubrengi pen kulmar kay hangta jing em ka jinja Hadin ba nakaliang ka Meghalaya Editors and Publishers Association MIPA bat ka Shillong Press Club kala aipor sansngi ya presiden ka seng Voice of the People Party bat MLA kanong krim kata ya uba arden milar basaw yamoj ba unpan map halor ki jingkeno lamler ya ki atli ki lat pathai kubor kata ya kabati TV bat ka T7 News hanrai menta kasngi nakaliang ka VPP Youth Wing kata hapo ka jingialam jong uba marbut dakar kum presiden bat uba Nathaniel Mauri kum General Secretary Youth Wing VPP kalapan mi ya ka jingpen bena ba nakaliang ka VPP Youth Wing kan pelong ya karali arsyaka kabanlong kum kadak pyrshah ya ka jing hukum ka SPC bat kemipa ban pha panmap ya presiden rangba ka VPP klem long rim kabala ban penbitar ia kaseng bat upat ba baro ka Youth Wing ka kerpat ia baro ukhasi khara bat baro ki dekhot ka VPP Youth Wing ban mi paj ba ha ka 6tarik menta ubnai arajar arpheusan ka rally kan sedang na maulai FCB ha ka por chipeu baje menstep ngi kerpat ba phin ye shimkhia yakani bat kum ki samla bashlur ka biri uhniu trep hanyus kum ngim yami renti ha ka tai kasngi ban pyrshah ia ki jing thmu le don bor ia ka parti baro kawai